ïa u briew uba long u khlur jong ka jaitbynriew jong ka Ri Khasi Jaiñtia Jingïeit na ka shnong Laitkor jong la ïeit lyngba i Bah Ardent Basaiawmoit u long u khlur. Ngi sngew sarong ïa ka shnong Laitkor ba u long u trai shnong jong kane ka shnong. Te ha kaba nyngkong nga pynpaw ka jingkhublei ïa ki saw ngut ki rangbah shnong, ki komiti jong ka Laitkor Dorbar Pyllun bad kumjuh i Bah Ardent Basaiawmoit ba ki la don ryngkat ba ki la poi ha kane ka por bad ba ïa ki longkmie ki longkpa ki khun samla bad haduh ki hep ki barit ngi ai khublei ïa phi ha ka kyrteng jong ka seng VPP. Te mynta nga ïa ba phi ithuh ïa nga baroh khoit. Te don lehse don katto katne kiba long ki dusok shnong ïoh ba phim pat ithuh. Te nga dei ka trai shnong hangne ha Laitkor nga shong nga sah hangtei ha Laitkor Mawri. Te dei kaei ka daw ba nga ïeng hangne. Hooid nga bun sien nga sngew lehraiñ ban ïeng kum ha kane ka jaka ban kren paidbah. Hynrei mynta nga sngew shlur ban mih shakhmat namar ka mynsiem jong nga ruh kam ai ba ngan shu shong suk lane ba ngan shu sngaw. Bad kumta phi tip ïa nga baroh kiba la tip ka dei ka leader jong Bah Lambor Marngiang. Mynta kine ba san snem ba la trei shitom na ka bynta jong i bad la jop i ïa i Bah Ardent Basaiawmoit tang 76 ki vote. Nga sngew ba kane ka jingrem jong i Bah Ardent ha kane ka san snem nga sngew ba kam dei ka plan jong u briew, hynrei ka dei ka plan ka jong U Blei ba nang ai ka bor ka jingstad. Bad kumno ban ïoh ban pyrkhat sani na ka bynta ka jaitbynriew. Bad haba ngi ïohi mynta ngi shem lang ba kine ki san snem kumba ngi ïohi wat ma ngi ki bym nang ki bym tip aiñ ruh, hynrei lyngba ka YouTube ngi ïohi ki rukom kiba pher kiba pher ka jingsynshar lyngba jong ka sorkar MDA kaba la ktah ïa ïei ki rit ki bria, kiba la ktah ïa ïei ki duk ki suk. Khamtam haba nga peit na ka bynta ka assembly hangtai hapoh Mawdiangdiang ka shu khyllem jubir. Kaei ka daw ba ka jingkhyllem ka dwar ksuid ka shu khyllem. Nga sheptieng khamtam ïa ka dwar ksuid leh da khyllem ka leit ka trok sa hapoh da ka jingkieng Damsait, dkut sa jingkieng Damsait. Kan eng ka ban jia ïa ka jaitbynriew Khasi jong ngi. Dei na kata ka daw nga peit bad nga bishar ha kine ki san snem bad nga thew ïa ka tarajut ha ka por kam jop Bah Ardent ïa ka skim. Nga ïanujor bad kine ka san snem kaba jop Bah Lambor kam ïahap shano shano ruh. 1 kilo na ka 10 gram. Bad ngi ïohi ba ka skim ka long kaba shai ka rukom treikam, ka long kaba shai kdar bad kaba khuid kumba i ong ba kata ka clean politic. Ka synshar ba khuid. Bad kumta ngi ïohi ruh ba i ju ïeng hapoh assembly, i mih shakhmat ban ïasaid ban kren hapoh assembly, in ju santhiah hapoh assembly kumba santhiah kiwei. Te dei na kata ka daw nga sngew shlur ban ïeng mynta ban kyntu ïa ka shnong Laitkor ba kin long kaba shemphang, phin pyrkhat bad sani bha kumba ong ki ktien u tymmen. Shuwa ban kren da pyrkhat bad shuwa ban kner da peithuh, ngi donkam ban peithuh ha kane ka san snem kaba mynta. Lada ngi bakla ban jied ïa ki nongmihkhmat, ka jingïap kan long ïa ïei ka jaitbynriew. Tang ba peit ïa ki nonghikai bapli Kynrad, ki riew kynthei kiba ai ka jingstad ïa ki khun ki kti jong ngi, katno ka jingshitom ki bapli Kynrad kiban pynrung ïa ka jingstad ha u khynnah skur. Hynrei ka sorkar MDA kam leh ei ei. Bad tang i Bah Adelbert marwei ba ïeng ïa, ym don ba kyrshan. Shaei ka party ri lum? Ka UDP shaei, ka HSPDP shaei, bad ka PDF shaei? Namar ki pynpaw ka seng ri lum, hynrei sop sop ki ïa bsuh ha kajuh ka niam jong ka NPP. Bad ki kup ïa ka jingïada jong ka party seng ri lum kumba phah ka sorkar ïa ïa ha kine ki por lockdown ban deng ïa ka mask. Ka long tang kum ka jingïada ïa ka jaitbynriew ban pynthame. Wat pynthame shuh ha kane ka 5 snem. Ngi la tip, ngi don ki khmat ban peit, ngi don ki shkor ban sngew, ngi don ka ktien ban kren, bad ngi don ka jabieng kaba ngin pyrkhat. Bad mynta i Bah Ardent Basaiawmoit, hapdeng ka jingduh lyngba ha kane ka 5 snem, hynrei ka long ka jingmyntoi pat ïa ka jaitbynriew la ïoh ka por ban leit ha baroh ka Ri Khasi Jaiñtia ban lum ïa kito ki 18 ngut ki candidate jong ka VPP. Kaba khlem don ka pisa, ka pisa tang shi piah bym don. Hynrei da ka mynsiem, da ka dohnud, da ka jingïeit ïa ka jaitbynriew, i kloi ban len ïa lade na ka bynta ka jaitbynriew. Ka daw ngam sngew la shah shuh haba nga don bad u Bah Lambor Malngiang, nga ïatrei kam bad i, bad nga peit ïa i, im ju mih hapoh Assembly. I shu kut tang hapoh ka social media. Bad ka don ka jingtei aïu tang hapoh jong ki saw kynroh. Bad haba ki donkam kita, haba ngi phone, haba ha kine ki snem da phone, ka phone da ring kat. Haba la phone biang, la switch off. Haba teng teng da kyllei ïa ki dollar, ki ong ba leit Delhi, leit Kolkata. Nga ong imat kata controversy Nongkrem don shapoh Delhi mo imat. Bad kata phone don shisha. Bad ngam sngew lehraiñ shuh ruh mynta ban ïeng hangne ban kren. Ma ïei baroh lai ngut, Bah Kinor, u Bah Red Ridi, ngi ïa mad ïa kajuh ka jingmad. Bad haba mynta ngi peit, mynta ngi donkam ba ngin stad, ba ngin seng. Une u heh spah ruh u wan ban ïeit ïa ka controversy Nongkrem. Nga ong imat ka controversy Nongkrem jong ngi ka dei ka dur ba bhabriew tam imat. Ka ïeit noh ïa ka controversy kaba ai ka jingjop. Kaei ka jingmut? Kaei ka jingmut kaba wan shane? Hato ym dei ba thaw ïa ban pynlong business ïa ka jingim jong u lane ïa ka ïing jong u? Ka dei ka thmu ka jingpynlong business, ban business lane ban ïoh ïa ka bor synshar ban bat tang ka khyndang ka ïing jong u ïa sia. U da ong ba nga sngew sngewsih, nga ïarap ïa kiba duk kiba suk. Nga ong lada u dei shisha uto u briew uba don kata ka mynsiem ha kine ki ar snem jong ka lockdown, balei bym wan ïarap ïa ki duk ki suk? Ha kane ka por ki paidbah ki don ka jingkyrduh, ka jingkhnang. Nga shu ong ïa ki paralok parajor, nga ong duwai ba U Blei un sa da ka jingbam kaba da jingïeit ba kan long ka manna ba kan lait na ka jingïap thngan. Hynrei nga ong lada u wan hi ban ïarap kum ha kata ka por, da phah nguh la pok kjat ngan nguh. Hynrei jar jar mynta ka la dei ka por ba un donkam ïa ki paidbah, u pah ha ki har rukom. Nga sngew ban kyntu ba ïa ka shnong Laitkor jong ngi, to khmih bad thew bha ba ngin nang ban jied ïa u nongmihkhmat. Lada ngim nang ban jied ïa u nongmihkhmat ha kane ka 5 snem, ka mut ka long ka jingma ïa ka jaitbynriew Khasi. Mano ba lah ban ai skim kumba ai Bah Ardent? Ym don ba lah ki MLA hangne ha Nongkrem constituency katba kynmaw ma nga. Ka skim ïing ruh ki ïoh, ka skim repair ki ïoh, ka skim rep ki ïoh, ki ïoh lut ki skim. Ba ngin ujor ba une u MLA uba jop ha u snem 2018 kam ïahap shano shano ruh. Hooid, ai khyndiat ban ïarap ïa ki dei kiba pang, kiba shitom, ki ïing ïap briew lane ki ïing dorbar, kati katne tyllei. Hynrei nga ong balei ba kane ka skim jong u ka long tang katne? Haba u bat katno tyllei ka shuki, ar tyllei ka shuki. Hynrei phi leh ba tang katta. Hynrei mynta nga ngam kren shibun. Nga sngewnguh ïa U Blei lyngba ka jingkyrkhu ka jong U Blei ba Ardent la pynïoh ïa ki candidate jong ka VPP. Ngi duwai ba U Blei un ai, un pynshai ïa ki paidbah hapoh jong ka Ri Khasi Jaiñtia jong ngi ba ka VPP baroh 18 ngut kin ïoh ïa ka jingjop. Bad kumta ngi da sngew sarong ba ïa ka shnong Laitkor ngi don uta u nongïalam uba mihkhmat, uba paw ka nam ïa Bah Ardent ba dei u nong Laitkor. Hato ngi sngew sarong ne em? Ngi sngew sarong eh? Te dei na kata ka daw ngi sngew sarong ngin pynjop don burom bad ngim duh jingkyrmen hi ruh. Ai ba ka jingjop jong Bah Ardent ka long ka jingjop kaba pynkmen ïa ka ri bad ka jaitbynriew. Ki briew sha sor ki ong ïa shong shnong, shong Laitkor. Balei shnong Laitkor ki bieit mo kim pynjop ïa u Bah Ardent? Kor ngam pat kyrshan ïa u Bah Ardent. Mynshuwa lei nga beiñ. Ngi hi ruh ong tang bym kyrshan ruh. Beiñ ruh. Ba bilia ba beiñ. Ba sahdien ka jabieng la jong. Ba ka jingsahdien ka jabieng la jong. Beiñ. Hynrei mynta i ma la kham long kmie, la kham tymmen, la nang ïoh ka jinghikai ka jingtynjuh lyngba kane ka san snem, ngi ïoh mad shibun ka jingtynjuh ka jingïaid, lyngba ka jingïaid ka jingtynjuh ka ai jingstad. Bad mynta ngi kyrmen ba kan ai jingstad ïa ki paidlang jong ka constituency Nongkrem ban pynshet ha Bah Ardent ban long u nongïalam jong ka constituency Nongkrem bad ym tang jong ka constituency Nongkrem, hynrei ïa ka Ri Khasi Jaiñtia hi baroh kawei. Te mynta ngi donkam ïa u nongmihkhmat u bym kut tang hapoh jong ka kynroh jong ka constituency. Hynrei ngi donkam ïa u nongmihkhmat ban long u nongïada ïa ka ri bad ka jaitbynriew jong ngi ha kane ka Ri Khasi Jaiñtia ba ïeit jong ngi. Te ngi kitbok ïa ka seng VPP ba U Blei un pyndap wat ïa kito kiwei ki candidate kiba don ha ki jaka kiba kham eh. Hynrei U Blei ha ki jaka kiba thylli U Blei un pyndap da ka bor jong U Blei ba kin jop baroh 18 ngut. Te khublei shibun ïa phi baroh, ki shait ïakhlaiñ ïa ki krat ki sdang. Bad ha ka 27 tarik ngin leit para marwei ha kyndong ha ka shap jong u Prah. Ha u Prah. Khublei shibun.